Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka kanhun kinong penyat school, kibadon hapo kasatri jong Kamigalia School Welfare Development Association, kapanpau syai ba kanongrem kajing dawa, ban penrung Grand in 8 ya ki secondary but higher secondary level, kalong ba kapuli puthihi, kadai ban long kajing mento ya baro. Habaya krenji kinong tho kubor uba hamar bamud mar banyang, ulay thu ba kajing pep school, bampat daypor ka jorbha ha kajila ha ki secondary but higher secondary level na kadaw baki kme ki kpa ki shamjing e ban pha school ki khon ki jongki na kadaw ka jingrem ki jingsiu ha ki school uloong ba khnang ba ki school kinla ban kham penduna ya ki jingsiu ha ki school badon kam ya ka jingerap jong ka sarkar bat ba kani rap ban penduna ya ka jing pep school shitengpor ki khna puli te metakasngi ila yakot ya kini ki presiden ki sekretari ada ki master principal do ki school jongka iskasil bari boy kamtam ki ki bakhlamuan ha ka meeting ka pladap ka bangya long ha si baar te metakasngi ailat yang yakini bakinwan na ka pentaban ai ki jing ai jibot ki jongki te ki ki belaya poem metakasngi ki la ya ai ya ki jingmut ki jongki halor kene kamat ka ba ilabu aka memorandum kata ka peningkong ka badai na ka benta ka grad in segi secondary but higher secondary tika baar pat kat kum ka memorandum rei ka bedai bet ka issue jo kini ki SSA school ki bakhlam IT ya ka management ja ka sarkar lane ki kam bedai bet ki ad hoc school ru te halwa kan ka mat ka peningkong asikwa kan mau ya ka ka ba mangi ladap ikendu bet I ba preston haka meeting kapala long haka ka south rik mentau benai haka ba nakalen ju ila ai ka assurance hayang ni ba ka sarkar kan pendiap saya kan ni ka thong kata ka dei na ka benta ki secondary but higher secondary ti halal kan ka benta mentang ila ya keren ya tai ka ka bangi de ban ai jingmat khamta ma ki meeting ki ba commissioner secretary usakhat na ka benta kan ni hadin berada finalize kan ni ka draft scheme tena kalang jongi kum ka asyan ni kwa ba kane ka gran is ka panwan kan long moha ka dur ka ba nila kin ban ai ya kata ka jingirap ya kinoi kai ki pula dan pa ki school kata ka de ka nongrim ka ba mangi kwa ka weipat ka ba kelai pan pau kam tam kini ki biawan na ki jaka ki kam kondong kalong pa ki school ha ki jaka no kondong pidep ki jengai ki de ki snong ki boret kaji jengai nak wei ka snong sui ka snong ka jengai di kitu ki school ki duna ke awat ki khana ru te na ta kadau ki ni ki school ki pan pau ki ambang da de ban pe ya ka ta ka enrollment ka ban biang kat kum karasyu ha ki jaka sor ndrei de ban consider ya ki balada ka tu ka school ka don la kum nu mo lai phongot chaneng sibu ka secondary ka ba kinoi kai pat ki de ban don kumba don kam lada kadai sawut da sangot nama kajing hikai po school di episode hui lada don da hikai sangot ne lai phugot ka jo de ki kwa ba ka sarkar kan consider kamta me ni ki jaka no kandong pam da de ban pe than ya ka enrollment de la kum no pat kam de ban duna ya ka lai phongot ha ka secondary level te kawai pat ka be de ka performance ka ba ngilai kran ba poston ni la ong ba ngimda la ban chupet ba kita ki school ki ban kunjo be ka san 4% seneng namar ba ki di school ki pampat yo ka jingerap kim pat la ban bu ki noi kai ki babiang di kumta ka performance ki di school ka dang tuna te nak le tu ka sen ngi so ya be kata da ka pe lang ya ka jela hi pro koi ka step pro koi hi bangindem da pe than na kata ka performance jong ka exam ka SSLC ne ka HSLC dei da ka to ka school ka dan ki hna kate hi banyo ya ka jingerap nama ko mapitip ka nongrim jongi ka bangi pan gran is tak sarkar kalong kathong kate kani khana ba ki school kila ban penduna ya ka bai school ki khana mo ngi ngimda encourage tan ya ba kini ki school ki bala yo shim ka bai school ka ba he ba kindang ya dawa ya kani ka gran is nama ka nongrim ko jongi hi kwa ba ka puli puthi hi kanlong ka ba yo jimen toy da baro mangi yo i hanong kondong kalong ne bakimi ki pa ki jenjar man pa school ki khon nda class shong ha ka class 9 ka stan namar ba khyap sil ka ba school ka ba he
Di kumta ada kan ni jingerap no jong sarkar baka baai ke granen is kan pelong ki tu school bagi hap pendunai ke bai school. Ngingi ada bu ya tak atong bagi tu school kini pasti buka busu ya ka bai school. Nama balai ba ka sarkar kala kerja iki. Di kan ni kan yarap na kam ta ka drop out rate ka bang ni tip ba habang ila ya tip ro patang ke baka saus pa ke school secondary ba higher secondary kidot kat ba LP ba UP kidot kedai jar. Di ka rasio ka la ya pher bak lebak kata dak ki kena bun ki bab school la ka secondary ba secondary di halo ka di ka nongrem ni akran yang sarkar ba ka de ban stat kai ka bangla akran menen ban ong ba haka isi menta ka di ka meeting ru ka ong kumjo kata ka lok ba ka sarkar ka de ban ai ka statement mo kumba ba presto ni la kula rengi na renjog i la ni na chief minister bakin pensyai ken ba ya kene ka kam kin pendap no la kum no menta kene ka financial year mo kene ka je kendu jongi ka asosian bat commission secretary ban pembiang kanang ya nei nak lang sarkar kan ai ka statement ka basai nak ne jongi bat ada ka sarkar ka de ka ni ken ma ka asosian la de pasongu upah bat berok ka meeting bat kini ki bangin tang lek tu ni sotu ya ka sor ka jongi ba ada ka sarkar ka le hi ki kin yai songu ya ka sarkar mo de kamat ka baar ka ba ngila yakran haru ka de nam ta gini ki SSA ka ba kalong bang OEP ba bon gini ki noi kai ka syong thai kim yo shu ban tap ban thung te ka jik thu jo ka rationalization ka de ka ba ba sarkar ka prakhat ni pidyang ni kata lada ka de ha ki school ki bam dot khana shu te kam soi hap ide ban utilize ka to ka service yung noi kai bal pha sik wi ba ki school de de ban te kata ka ba su chu mut ka pe pen pe ka school Jendai nang yakran hak school apa ka jala jungi ki affair koi ka school na koi ka school. Idan ki school primary ki bangala batong. Kidan ki no hikai ka bahadu sangot rungot mana ki kelas. Kidan pat ki school ki badan tak argot ki basyu gran nak sarkar. Jen tak kadau ka hak ini ki school ki badan board ki no hikai ka nongrem ba ka jingkwa jong ka school ka long ba ka to ka gran ka bawan hak ka school kam de bandu. Nelek no tang siki batamai da ka ba advertisement tamai ka post lani da ka ba pha da ki wei pat kinoi kai na koi school ni kwa ba ka to ka pisa ka ne ak to ka school kana ba to ka school ka la ban ai da ka ban ta ki kinoi kai ba lupa pisu thu ame kata ya ka jingket la yakit lang markat ju na da ngi kum ka asian ngi ong gi kinoi kai bo ama ki khap su thu ya ka nongrem de ki kwa bit ba ka jimtoi ka ron ta saki ka hok ka jukki ngi ong kum ni haba piwa de ka hok la jong pide basu thu we ka hok jong gi wei na ta ka da pide ban priang ya ka jing penya jong ki management kan syong ka management ju ka ta ka school tang ba kim dei bat pendu pat de ka hok jong ki na ma mde ban pendu ka hok jong ki tu ki noi kai ki ba la don kan rei ka jing siu jong ka tulop na ta la ra ki tu ki school kwa ba kan ya na ki pi hap hi ban priang te nak apa dapat pengkelan cucu yang kini school nadu pre primary hadu class 5 namar batang argut kena hikai ni kwa ek sarkar bakan ai ban extend ya ke grand and yes ha kini school dia ka mentahi ngatrai tangkum tahi ka bangi dan ban syai namangin dang ya biang next ngin dai siapa ka south west ka west kasih hill ka eastern west yang tu siapa Janca Hills bat hadin Jakarta ngin salik Sagaro Hills wanam kulat mo Sagaro Hills su kini ki school ki lai ki hakini ki asnam kisnam beladap PUE ka YouTube bakini ki no hikai hang tai ki khamta pi ki secondary school ki bayo tangka science grant ki la ya grant hang tu baki tang na ka tulop jong science grant dai ki asa mru sawut modor babe nama chatai le ki managing committee la sikim dai sipya di ka baki no hikai hang tu ki hapde kalau pat chia sa be ka tulop tang na science grant na da ka hiar ba ka performance sapok karo Hills ru Gila ya pek ang niam ka performance kahyan ba ka Hills. Kataw ka day namar bakit yo ay support na sarkar. Itang katahi yak beta respon. Kini kajing lang magkota sarkar lang tayo naman. Ya. Kajing lang bukan. Kum ni mo nakalyang jong deputy chief minister to sngi ladap grand chai ba hapo kajing alam jong commissioner secretary ngingin ya kendu borobor. Di ngalaong biang ipi ba menilhakan ni ka ban finalize ya kan ni ka scheme draft scheme ka padap di ngitak ngingat ba mata tayo insala ban ni kendu biak hakini singa ada dan kerja kendu di kat komisikiran ju komisi sekretari le se mata tayo ban wan ila yu ban ya keran ban ya beliau jebot ala kan ban phang ma